Haba Pynbna ya katei kasinjam executive member katan treat ba polling do ulong man pentingna ba katei kasinjam ba kisim country campaign ka konsil kelayo ru ya kajintre langbat ka hima maliam ka bedai kanong punya ya katei kayo ka bapheh du haka beri nyutram uem haba kran bat kilar patai kubor hadian ka jelang bat executive member katan market ba jambor war usim ka hima maliam rengkat ki menteri ka hima ulai thu ba ka jelang kala kentu ipai ba nangni sakmat ban penonkam no da kisla lani ki kenja pala bam dei plastik hagi dukan ki jongki da ka bakam ba ki don ki kendon ki ba kentup ya kajing syadang kunai ki tu ba pen khenya katei kajing tha ka longkat kumka protection of environment act ba pol lapun pau ba ki don kajing kerman ba ki pai ba trai dukan kumju ki nong le yoru kin sung thu ya ka thong ka ba ka council ka don ban penting na ba katei ka yo kan de ka ba khoi ka ba suba badru ka ba lai na ka jinglang ki plastik nalor ba ki penjebo ya ka mai mariang ka jihelang ketika singi kala tharu ya komiti ka bakarpang apo ka jihelam jong sekretari ka konsel banwa de ka jaka Iewduh niki jaka pemperjan ka banta bante ka cool storage na banta ki mar de ki bapun kloi kentup ya ka dok ha bat ka dok katkum ka jong jong u ka syndon jong cool storage kan irap imar rep niki so bakin omput haba ompala bande kumjuru ya ka dok ni dok ha bakan omsniu ka benikong shwa ka phang ka bangilai kren bat ka bangilai poi ka jinga betlang kalong ba ngilarai ba immediately ngin declare ya ka Iewduh kumka no plastic zone lani ka jaka kepudah haka ba jingpyndonkam ka plastik kani ka declaration ga jongi ban pen rekam ka ban concretize ka ban pen wandur ka ni la shim kat tu kat ki rai ki ba kongsan kum gajing slur ya ki alternatives ya ke plastik ki ba kentup ya kasla ka ba ni pyndonkam ba gaji shisha ki snam ki por ke bladap mereka ba kamlong populasi mentah jingpyndonkam nang ta kidan ru kini ki company kiba mentaki manufacture ya kini ki bags kiba long klem ga jingpyndonkam klem involve ya ga plastic de nangta i organic bags nangta ngi kran ru pa ka jingpynslori kiwi de ki alternatives kum ki lakon but Sdang hi ka kam ni hapan ai ka white publicity but ya ka dia daka jinga trai rengkat but ka hima melim hakini ki kniat sngi in jied ki jaka kiba kongsan hapo jong kayo na ka benda bangin pentip ba daki signboard daki jingtho kiba bapher ban wanra ka jing eka awareness hagi pa nata ngila rai ru bagin don ki awareness program kiba ngin penlong haka jing trai rengkat pat ka council pat kumju ki authorities jong state government markani ka involve ru ya ka state government banwan ra ki awareness program kawai pat ka senjam ka ba ngisno kan yarap ha nak benta ka jing khoj jing suba bat ka jing long kuat ka khia jong ki pai ba kalong ba ngidi bandon no ya ka cold storage facility nak banta ki mar la kalong ki jor dan ka do ha gini ki perishable items ki bangi ong ki barung ha Iewduh